Hadin baka sorkar Meghalaya kalapan bana bakan sepenlong biang ia ka cherry blossom mentaus nem kaban sedang nadu kat nyau terik berpenkut ha ka kat kendai terik unai wing jong benai ban wan kalmi ke jing persya naki kunhun ke baper la kadai naki seng bhalang ki kenhun niam kiseng bhalang ke baper ke la persya halor kenong rimba lapan kut ia kene ka tamasa ha ka sngi ublai namar kadai rengkhat bar ka sngi khoj kat kum ka jingai jom ki kristan ong kiseng bhalang papan pau ya ka jing persya ya ka jing penlong jong ka sorkar ya kene ka tamasa pan penkut ha ka sngi ublai shushu ki ken hun seng bhalang kila ong bah ka sngi ublai ro ki office kimju penlong office nani trika ka sngi ublai Itikna bawar ka sekretariat ro ka khang ka sngi ublai na mar ka dei ka sngi ka bakhoj bakarpang ong kiseng bhalang shushu kila ong kumni ba hatu omlong mo ban penkut ya kata masa ha kiwe ki sngi bat ngidon hadu nriu sngi belai haban jet ka sngi ublai kadai tang kata masa ka bala ban penkerya om kum kiwe di kikam ki bale si omla ban kier Berkajing persya kalawan ro na ka political parties voice of people party. Bat kawai ni kijing to ka basa preng ha ki social media kadai na unong mikman pajba upa juyaki nang pata kari bat ka jaj benriu kata upa arden milar basaya moy ha ka jing to jung u kalong kumni wat nom perkhat bakala bakin dai tang kita masa ha ka sngi sonde Henry nang ni syakmat anda ka sorkar India ka yo iba omdon jing lani jing persya ai ha Meghalaya ban penlong program ka sngi ublai kan sapha iki menteri jong ka bakin one review lani penlong ikinu ki official program ha ka sngi sonde ha kata ka por ki chakri sorkar kin haban letrei wat ha ki sngi sonde wat ha kata ka por shanu ki ban ying persya ya kani kumba piot kumta pin bet kajing tho jong uba aden milar basayang wai